Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Menteri Katanat Kakot Kakya ka Dr. Maisel Amperin Lingdo habaya keren bat kilat pathai khubor menta kasngi ka khat sautrik unai leber arjar arpulai kalaong badon kam banyarap yikinong rep khnang bakin don ka jingshania bat ka jing scam jingmud bala danga ngalong unong rep ukhon jongaru udai ban long unong rep laban rap ka kong Amperin. Susuk kala kenturu iki breu iki bala pendep iki jing pule syapang ke kamrep kamriang bakin let chiki thain nong kendong ban yarap iki nong rep bakin kham sngoto khambha badru ban yarap ban penkeu ya ka rep karyang bat anla ban le iki ni dai tang da ke jing treshitom ke jing minot bat ke jing sngoto bha baladala ban le bha hagini ki liang kam dai ban don ka daw ban dang wat kam naki wei pat kirukom wat kam Hagani kasngi na kalyang jong kong Amperin kala keren ru halor ka jingya di athit diki mar ki mata haga kamrep kamriang namar kumbala pau baki nongrep kimyo ya kador ka babiang ne ka jingyo nong na ka rep karyang jongki bad don kamban aimen sim ya ki nongrep ka jela baki nyai ne haga kamrep kamriang Shushu kala ongru haban petru na benta ban wanra iki lat kilenti ban penne ye ke jingem jong ki mar ki bami na karep karyang ha ka bakumno ban wanra iki lat ban penlang badru ban wanra iki jukstat bat ki kor ha ki shnong ki bapenmi ye ki jhor baharukom don kam badru ban hikai ki nongrep baka ei ka bami na ka baki rep kinyo ye ka dor ka babiang badru ka bapenyo nong ye ki ngihap baniram iki farmers ba kindon kata ke confidence don kata ke ching scam jingmun maladanga ngade unong rep ukon jongaru de bande unong rep ngide ban pet ba kini ki engineers ki balalit puli ha ki kam rep kam riang ki boper ha ke agriculture sector kidi bani pai shaki tu ki jakan nong kendong kidi bani yaram ya kinong rep bakin kam song tho kam ha ya kita ki agendas ki ban yarap ya ka cingkeu shaprang jong ka rep karyang kini ki bro kilong possible tangba ngidon kam menteri shitom ngidon kam ban minon ngidon kam ban song tho ha wala ngadang suyo tangwei ka jing pentip halor ki kam baper baka Department of Agriculture kale matharai lada le ba gitu baro kam dai bandon kadaw yengi ba ngindang wat kam wat jam nakibai pat ki benta bat ki rukom wat kam wat jam tingan treshitom ban ngan shimi kani ka kapu bangan le ba nakabenta ki nongrem ha kani ka jelar ba jumi ya kacing ya di ya thiet ya kita kimar ki bami na ka rep karyang niu iba kata kade ka daw ba kinong rep kimyo ya ka pricing lani kata ka jingyo nong na kata ka rep karyang ka jongki ni don kam ban pen ba ni hab ban encourage lani ban aiman sin ya kinong rep ya ki farmers ki jongi bakin kin rep pat nyai ne haga engagement pat karep karyang ni haban petru bangi penmi ya ki lat kilenti ki boper ban store lani ban penne ya kajing im jong ki mar ki bomi na karep karyang kumno nin lam ki storage facilities kumno nin lam ya kita ki technology lani ki machine ki boper shaki dong ki shnong ki boper ki bopenmi ki jur ki jeb ki bahar kom ni don kam ban hikai ya ki nong rep ru ba ni dei bandon ka training ka bokraw ban pet ba ya ka jingmi ka banapo kemarep mariang kandon kata ka storage facility ka banyarap ya kinong rep jungi bakin yo ya ka pricing ka bakambiang ngidon kam ban hikairu ya kinong rep ki jungi ba kajing pendon kam ya usbo ubami napok khandau lani ubolong kambha ne safe
ya ki chur ki jem wala tengkan ulong ubaki nong rep ki kamsem jing ban yo nong nrei ka pricing jom kum kita pan ki marep mariang kilong ki ba yo nong bha ban ki ba he yo bha ha ka yo jong ki jing mi jong ki mar rep mariang nga sngo bawat lang aday ka Emily na po son ngalayo sibun ka exposure ayo sibun ka jing yo ka jing tip ka jing nang kabalik si ita jing senyang jonga ha kani ka department kalaban kampen bah ya kata ka department kum ka rep karyang lani ka agriculture department ni yo ba kaladon kajing penkre wakam kerpang na ka agriculture department bakan let yalam ya kilat ki kabu ki boper ya ki nongret ki basong ha ki snong ki jaka ki jongki sadong jong kajela jongi ni dei ban pen ba ka department of agriculture om tang ba kadai ka wei na ki department ki ba het tam ki bupun tam ki nong tre ndre ka de ban long ru ka department ka ban yaram ya kata ka jingla ban kamai ka ji jong ki nong song snong limba ka jing shimbenta ha ki kam rep kam riang ha ka ni ka jela ka bu ini ki jungi ni i babun ki nong rep kim kwa shu ang shimti ya ka kam rep namar kalong ka badu nong bat ka baluksan bat ni yu i ba bun ki nong rep ki la perkhat thmai ban e no ya ka kam rep bat ban shimti no ya ki we pat ki jat kam bat kani kalawan lam ya ka jingma ka bakrau kum ha ka jela ka jungi ka ba pun na ki nong song snong ki dehi originally ki barep ki bariang hindi man engage pa ya ki nong song snong bakin pai biang sa karep karyang bakin shimti biang ya kata kabenta ba kin penklan biang ya karep karyang kabadai kawai na ki lad ki bakrau ki balada ki nong song snong ki shimkya ya ka om dan kam shu bangin shem ya kata kajing du nong ka bakrau ha kata kajing ya wat kam wat jam jong ki nong song snong ha kani ka jala ka jongi mas ngong tu bakan don kajing kren ban ong kilakwa palan kilong over ambitious ndre nga ong ifi kam don kajing du nong ban long over ambitious ndre ngi don kam bangin focus ma ban pen ba la dalong kabala bat ka bandai biang tam kan long ba lada ha ka jela ka jongi ka rep ka riang ka dang don ka benta ka kraw ni dei ban engage pa ya kinong rep bakin shimti ya ka kam rep kam riang man ni dei ban wan ikilat kilenti ki bopit ki bobyang ban market lani ban li ki jat jing rep ki ba omla ban yan completely organic ne ban pendon kam da kita ki dawai ki balong ha bat ki bomi naturally ti hadu kat nu kata ka urea ngin sa pendon kam na ka benta ka ka jat jingtung ya kata ka urea ngin pendon kam ngin senang beteng nawar ngadang sushimti ya kena ke department ngampat kwa ban keren lara ngampat yo ka jingtip ka ketikna drenga ngayeng bet halor ko we rin ba kapertai berok away kaphen na kajing ai dawai ya kanu kamar bam kam tam lile yakinong rep bat ngam tharai ba kinong rep ru kin kwa bakin perkhat be tang ya kata kajing yo nong ndrei kadai penum don pat kajing yap nong kaban ong pat ikipat ba bangim tre asu ban im kajing im nong rep nomor kam don jing mi shu tingin hapan balance he ngi balance kata
pinhap ai por nga katukat ni adalah kam syai adalah kam tip tingin saya keren syuk tingin saya peteng syuk kita kikana keju syuk ke menteri bukan batlang ya ke agriculture bukan batlang ya ke health nang ba kata kacing di trade rengkat jong kini ki artillery department skin one lam ya ka overall improvement in health of citizens kadai ke challenge tapi kadai ke challenge ke bong ngimdei ban chu do jingkermen ngidei baik ban ong ba it is possible ngin persya hadu kat nu ngin achieve to it kapor kan sabatai tamala dangi approach kan ni ke problem collectively da ka ba ai ka jo commentary bakan ban ikini ki atli ki department kalau pen ilupa ba closely linked kitchen garden kadang dei tang ka wai ni ki beritam kita ki senjam ki banwan ra ya ka healthy life nrai ka bakam kung san ka lomba ni don come ban spread the right message across the state but ni don come ban ben mangi treshitong ni wanang ni ban serve ya upat ba bat kat mga hai ipor ibangila